Kublai pi barwa na kalyang ka Durasion Kendra Shillong ipdang subhai pi syakatup kubor mata ka janmit. Shwaban pai shiki kubor ki babnya ngini pechwa ye ki mat ki bakongsan. Bu mau nongrim Narendra Modi na kabenta ki projek karoi kapar ki bakot palat ya ka pra hajar kulur tingka Habaruch Gujarat. Pinbana ka Sarkar Meghalaya ya ka draft Meghalaya Mental Health and Social Care Policy. Pintri kam ki bor penyat ke East Jante Hills District ya ka jing perking halor ka jing ti kliuk nai ya udo yong hapok ka kendon section 144 CRPC. One point kamet basa jo unong kiulum hashlong on pelong ya ka jing on tap la shai gasngi. Ki kubor ki babnya Menteri rang bado kari Narendra Modi ulabu shibun tli ki mau nongrim na kabenta ki projek karoi kapar ki bakot palat ya ka pra hajar klotingka Habaruch District Gujarat. Haba ajin kren Modi ula ong ba minshwa ke India ka don haka kerdan ka bashipo haka bayade baka yok kakot badminta kari ka don haka kerdan ka basan haka perthei. Ula benrap baha ka por jong ka jingwan ka klam covid khat khandai ka perthei ka sasdang ban smau thu halor ka jingdan kam jong ka Indian farmer sector ban pitkan mau biang baga jing no senyang jong ke India omla ban penyenu jor hakabaya de baga jingele persha eka klam. मुझे वो दिन भी याद आ रहे हैं जब कुछ लोगों ने भरूच का विकास रोकने के लिए पूरी शक्ति लगा दी थी। भरूच अंकलेश्वर में उद्योगों की स्थापना में उद्योगों के विस्तार पर बड़े बड़े रोड़े अटकाए थे। जब केंद्र में हमारी सरकार में गुजरात को नरेंद्र भूपेंद्र की डबल इंजन की शक्ति मिली तो ये सारे अवरोध हमने खत्म कर दिए भाइयों। Menteri ketenat kokot ka khia James PK sangma menta ka sngi ula pinbana ya ka state draft mental health policy ka balatip kum ka Meghalaya mental health and social care policy haba pinbana ya ka ne ha ka sngi rakhe ka mental health day Menteri ketenat kokot ka khia ula ong bakani ka kendon ka long ka bakhoi bar ka pinle jingmut ha ka ban khmi ya ki badon jingduna ha ka bor perkhat ka batre kam lang man pinwan dori ki kam ki jam ki jingdon kam ha ka bante ya ka jaka ka basngan but first responder team kabakhmi banyada bat kran ru ladadon kinu ki jing khuslai bat jinglong marway ka jing ithu kloy ye ki dakishin bar ka jing ai jing sumar na lo ki wei ulong bakani ka kendon klapen khre da ka committee ka lam khmat do secretary ka kwat ka khia usampat kumar ringkat ka sub committee ka bakhmi banya bin pabin yakini ka kendon bat labu yaka ha ka jaka patba ya ka mental health day lapen long hakeleng ki benta jong ka jala Hajuwai la penlong ya ka program hador barshnong Minthong Community Hall. I psychiatrist I belong ru I nodal officer ka DMHP I Dr. A.N. Paswet I la penshai halor ka jingdan kam ban pen sapriang jingtip ha ka baya day bat ki baduna ha ka bor perkhat. Yakini ka program la penlong de ka jingtmu ban pen sapriang jingtip ha ka baya day bat ki brio ki baduna ha ka bor perkhat bat ban yatre lang ha ka ban ai jing kershan yaki. Ha West KHASI Hills District la penlong ya ka program ha Mekofet Hall Nongstoin. Kapang pedeng jongka kalong make mental health and well-being for all a global priority. I District Medical and Health Officer I Dr. S.A. Lingdo bat kiwei ki riyo shampang kila ai jing krenru halor katu kat ni kimat ki bayade ba ka bor perkhat bat kiwei. La sam ru I ka kusnam shabaro kinong job ha ka jing yakop tho slogan bat kiwei. Almost cannot concentrate the whole. Today, because of the work put in by the subcommittees and by the committee, come up with a mental health policy which is very, very holistic in nature. In today's world, students, they live with a lot of stress in their lives. It's not just adults who are going through stress daily, but students undergo a lot of stress. And that's what this policy seeks to achieve, to look at how we can have that support system readily available for them.
Komisi benta banlat na kajing ti bian bar kajing shalan yu doyong bar kajing buat ya kajing tha bala penmi daka National Green Tribunal ka District Magistrate East Jante Hills District lapen bena ya ka hukum hapo ka section 144 CRPC ka perking ya kajing ti tliu knai yu doyong habaro ki jaka ka bahap hapo ka East Jante Hills District bar ru kajing shalan yu doyong klem ka shalan lani ki kot kisla ki babyang lani klem kajing ai jing bit lani ka license ka babyang bala ai da ki bor penya district la pentip ru bala dadon kinu ki bale persha ek hukum kin sha pengat hapo ka kendon an la pentrai kam ya ka hukum na do ka sngi bala penmi ya ka hadu banda ben benapat da kumwe uhe nong yalam ka seng UDP ubalong ru ulampang barim ka ying dorbar thawan ka jala iba bendu em lanong iladon ka jingtmu ka baskem ban aireng ha ka election 8000 apulai na nong kram constituency walada MU ticket banya khun na kani ka seng ila ong baka jing kan ran dien sendet ka jong i kan pen sngu si ki pat ba jong i ki balaya tre na ka benta jong i hadu shisnem ba in e shiteng linti ki kumban shukdo iba landong ila long teng u MDC na malki laimkra constituency but ilong ru u MLA barim la RCN jongka malki nong thmai constituency iba landong ila ong ba empat ju klyang seng na do kapor bala ila rung hakakam san perthei sho ila ong ba kajingalam ka jongka seng UDP kampat don ka jinga kren ni jinga tai bat i hakabaya dei bat kani ka benta ngadang la bandu no kan khamha ba kadu ka sit ngan rem ka sit ban mangadu e ba bandu tara juba bandu ba ngira yele ada ja prana yele to jimino ru chike MCP nga job nga natambun i to don kumta ta ka jingi jung leader ba don sia ka jing tip ki start ka jingi jingai dengan nang pula mata apa kalau nak hukum kamet basa jaunong kiulum na Shillong uba tiklu jirwa kabla shatap ha ka jingtwa utha ha Uttarakhand kalawan poi hinin ka janmiet ha ka yingsa ka jong u ha apolum paring layathu ki bahaying uba tiklu jirwa uday uway ne kinong kiulum ublaja hadien ka jingtwa utha ha Draupadi ka danda ha uta kashi ha ka South Rek mentau benai Yakamet basa jong i on pendap la shai ka sngi ha ulum jing tep kalum paring Presbyterian but on pensdang ya ka jing le niam ha ka ying sa jong i nadu ka shi bajin op hai sngi lalap yakamet jong batik lu jirwa daga kin hun pelat im men ha ka sngi sa jan hadien ka jing le wat yaki ya u la ka tu ka ni sngi ubatik lu la ino shadien ya ka kurim bad ya armut ki khun I have to go. Maybe Tiklu, he might be one of them. Because somebody from the family or any guardian or parents should be there to identify the body. Straight away, I went inside that room that has been kept. Then I opened that body bag. I recognized him from the cab. Then I confirmed that yes, he's the one. Then they have prepared to do the documentation. Kaying dak jongkari India kalarakhe ka National Postal Week 2024 nado ka khandai tarik hado ka khatsau tarik mentau benai ringkat ka jingpin longi ki program ba pher u Chief Postmaster General Usubras Das ulapen tip ulapen long ye ki program kum ka flatly day mails parcels day but anto yodia diwas ulayathu baki hinriu tli gi jilla hagathan chate lammingi labu iki office yingdak but laispa sanpotli gi yingdak kibladon yaki kor ki bor computer ulakren ru halor ka jingpindan kam ya ka platinka ka baka yingdak kala tre kam hakini ki post name ki blalikno mentapat ngini pe ye ka jinglong jingman ka sin beneng hashulong Kajing shit kalong arpusan 0.0 degree Celsius, bar kajing kreat kalong 0.1 degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong new pusaw na kishis pa menstep ban riu pulai na kishis pa janmit. Kajing hap slap kalong 0.0 millimeter. Kandon kajing hap slap ka ba malumala hagi babon ki jaka. Hashwa bangin penkut ni penkan mau yapi baya kini ka khubor jungi phila ru ban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong naga beta ki khubor ba manla ka sngi phila ru ban pet ka khubor jong ka DD News Shillong ha Instagram Facebook ba Twitter Shwa ban poish ka bakut jong thup khubor ngini pet byang sai shi ni kimat ki ba kongsan
Bu mau nongrim Narendra Modi na kabenta ki project Roy Kapar ki bakot palat ya ka prahajar kulur tingka Habaruj Gujarat. Penbena ka Sarkar Meghalaya ya ka draft Meghalaya Mental Health and Social Care Policy. Pentrai kam ki bor penyat ke East Jante Hills District ya ka jing perking halor ka jing ti thliuk nai yo deu yong hapo ka kendon section 144 CRPC. But one poi ka met basa jong nong kiu lum hashlong on penlong ya ka jing lek on tap la shai ka sngi. Dia perlok ketung ila poi syga bakut jong ketup kuboi jong i mentaka janmit hadu bangin dia syambiang bat pila syai ka sngi ku blaya pi baro.